khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. La pyllait paidbah ïa ka music video ba la ai kyrteng MeECL hapdeng Corona. Hynnin ka janmiet ha ka por 5 baje, da i Bah Rocket Syiem, Director Distribution MePDCL, ha ka jingïalang kaba lyngkot ba la pynlong ha Conference Hall IB Lumjingshai, MeECL Shillong. La ïadon ryngkat ha kane ka jingïalang naduh i Bah T R Pdah, Chief Engineer PMC, Bah P Sakhar, Chief Engineer Distribution MePDCL, ki dkhot ka MeECL Friends United, ki officer bad staff ka MeECL. Ïa kane ka jingrwai la thaw ïa ki kyntien da i Engineer M F Mawlieh bad la thaw sur bad pynbit pynbiang da i Engineer Baladonbok Kharkamni. Ba mih na shnong na ri China. Ka kham ïa bit kaba sngewma. Kyrteng jong ka dei Corona. Ïa ka jingïalang la pynïaid da i Bah Payabi Synrem, la ïoh ïa ki jingkren na i Bah M F Mawlieh, Bah Rocket Syiem, Director Distribution, bad la ai ïa ki kyntien ai khublei da i Bah Bankerlang Nari. Ki nongïashem bynta ha kane ka jingrwai ki long Engineer M F Mawlieh, Engineer Mrs Sarah Lynwar, Engineer T Sdangroiki Rymbai bad Engineer Baladonbok Kharkamni. Kane ka jingrwai ka long shi bynta ban ai mynsiem ïa ki nongtrei kiba la trei shitom wat hapdeng ki por kiba eh tam jong ka khlam ban pynbit pynbiang ïa ka bording elektrik, ban shakri ïa ki paidbah wat hapdeng ki jingeh bad jingtynjuh kiba bun. Kyrmen ba kane ka jingrwai kan long ka jingkyrkhu ïa baroh kiba sngap bad peit ïa ka, bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ka jingïadei kaba jan hapdeng ka MeECL bad ki paidbah. Ban suk paidbah nongtrei bapli, ki minot thok la ka duty. Kam ka dawa ba ngin shakri. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngin ïoh ban pynlait paidbah, ngin bai Director Distribution jong ngi ïa kane ka jingrwai kaba la thaw, kaba dei Bah Mawlieh, ba la rwai lang bad ka kynhun jong ngi. Ka long ka sngi kaba ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Ka dei ka jingrwai, lehse phi la ïatip, ka dei ka jingtrei ryngkat bad ka jingïatyngkhuh ka jong ngi bad ka pyrthei salonsar ha kaba ïadei ka jingwan jong ka kynjah jingpang corona. Naduh ha shisha u dei 2019, ba la ktah ïa ngi naduh 20 ter ter. Lehse ka jingbunkam ka jong ngi Bah Mawlieh bad ka jinghap ban sah jong i sha jngai na ïing, lehse ki por mynmiet ka pynlong ïa i ban thaw ïa ki jingrwai, ban thaw poetry. Te ha ngi kum ki paralok ngi la ïohi bun tylli ki poetry, ki jingrwai kiba i la thoh. Kane ka dei kaba nyngkong lehse kaba don ha ka dur jong ka video. Ngi ïohi ba ka don kata ka sap ka phong jong i nalor kum uwei na ki officer kiba shim ïa ka bynta ban trei ha ka kam, i don ruh ïa kawei pat ka jingsngewtynnat ka jong i ban leh. Lehse ha kaba dei ka dei ka jingrwai na ka liang jong i, i sa kren khyndiat bad ngin nang kyrpad lynti ha ki por kiba nang wan ban nang ïoh shuh ki jingthaw jingrwai kum kine. Namar pyni ka jinglong ka jong i ba ngi don ruh la ka sap ka phong kaba ngi hap ban sei madan ba ngin ym buhrieh. Te nga kyrpad ïa Bah Mawlieh ha kane ka por. Khublei shibun ba pynïaid ïa kane ka jingïalang kaba dkhot. Ïa kane ka por nga sngew ïa ban ai khublei nyngkong eh ïa i Director Distribution ha i por ba lyngkot ba ngi la khot, la kloi ban pynlait por ban release ïa kane ka video, music video. Ai khublei ïa i Chief Engineer PMC ba ma i ruh i la kloi hapdeng, la kloi ban wan hapdeng ka jingkhot kaba la kyrkieh kyrkieh, mynta ïa i Chief Engineer Distribution Eastern Zone ba la kloi ban wan. Bad khlem da